Kajing kulay kalitig subscribers barki baju setelah Ka internet ka day ka way, kat kum ka juk ba menta, kabadon kambha, ban yalam siya ka jing baru, day ka internet ban yalam siya ka jing snewru, day ka internet, ban pen snew yu breuru, ka day ka internet hi, ban pen bahayu breuru, ka day ka internet hi. Ia ka internet hapo iran mentala khang, bad lakham syam jenjar ban yo ban yakren, bad ki jurnalis ki badon, hag day gari. Bon na ki pajba, ki ba na ki we kiri ki ba sa hapo iran, ki dap da ka jing jenjar namar katei ka jingyak hi. Habayo ban yakren bat katto kat ni, ki ba haying hasem, jongki kun jongki ki ba don hapo iran. Ki lapan pau ya ka jing sengau si bat jing sengau melong ru haduk kata, namar ka ni ka jingyak hi ka ba nagari iran. Yo lese kan saja ka ka ba sengau si. Yaki kawai kalong kemi ka ong bakala syubu tang haki jing duai baka kun jongka bakan poi da ka basuk halaying ya ka kun jongka loong marsnyo iya ka jing trim hapo iran la pawan pai no shalaying na mario le se kan saja ka ka basuk si iya ka kun jongka ngin sia ka du haki wei pat ki update. Stay tuned guys.